Khublei ïa phi ki paralok kiba ju kyrshan ïa kane ka channel jong nga na ka por sha ka por. Te ha kane ka video ngan pyni ïa phi ha kaba dei bad une u kynbat uba dei ba ngi ju khot u Jarain. Te une u Jarain u dei u kynbat uba ïarap ha kaba dei bad ki kynja khñiang. Te lada phin leit kiew ha ki diengsoh lane lada phi leit sha khlaw sha btap, te barabor ha kine ki por phi ju shah kynthah ha khñiang uba don treng. Te barabor kine ki khñiang ki don ha la ki jong ki jong ki khñiang, ki don ki khñiang kiba sat lynga, ki don ruh ki khñiang kiba shu dait buit bad ki kti ki kjat, kito kiba shah ha kito ki bynta jong ka met kiba phi shah kynthah ha u treng, ha u khñiang ba don treng. Te ki at baliang bad ki dait buit. Bad ki don ruh ki khñiang kiba sat slang kumba phler ding lane kumba phler umthnam. Te da une u Jarain phin kheit bad phin kyrjaw bad phin sop ha kita ki bynta jong kata ka met ba la shah kynthah ha ki khñiang. Te un ïarap kumno ban pynjem ïa kato ka khñiang kaba la dait buit. Te kine ki treng ki ju rung barabor ha ka met jong u briew. Bad kata phi nang trud kata u khñiang un nang ngam shapoh bad ka jingdait buit kaba shyrkhei. Te khnang ba phin lait na ka jinglynga, te phin leit ban kheit da une u kynbat. Ïa une u kynbat ngi ju ong u Jarain. Phi lah ruh ban shet jingtah bad ba long jew. Te lyngba da une u kynbat phi lah ban sop. Te tang kumta, khublei shibun ïa phi baroh. Te ngin sa ïashem pat ha kiwei pat ki video. Te khnang ba phin ïoh ïa ki video kiba thymmai, te kyrpad ïa phi ba phin sngewbha ban subscribe kito kiba dang long thymmai. Bad sngewbha ban da ïa share bad like ruh, khnang ba lyngba da ka jing like jong phi ïa ki video kan ïarap ïa nga ban paw sha kiwei pat kito kibym pat subscribe. Khublei shibun.